Nagi marjot syaka jing maramot bat di peteng ya ki beladap di teng. Kedukan RPS Hasnong Saiden kebatlum bat senapan bahaya kitiar rim. Pila abanyo ya ki mar second hand kitiar kali kitiar ying bat kiwei. Wat berpatar lumba ya kitiar wan ai syangi ngin pan bahaya ki. Ke Rainbow of Sounds Music School kepada Naksionong Maubri Riboy District kepada long sisin citayo ha kesing sajanya Little Flower High Secondary School Maubri kedon punjait kiukom hikai ha kaliang ka tem kaput bat karwai kesiau kikena agi bahan nyos tem seneng kila banwan pentebit ha keneg music school bat om dan jinge nagam tagi belarang baru banwan pentebit ha keneg music school. Kasinong umsning Riboy District kabla de kawai negi sinong haganek district kibala long yo bha bat kabala long sor bha namar kene ke pedeng jong sinong kibala haganek thain ka jingdon ki dukan ki bahe ka jingbun jong ki nong lech nong wan daki kali bat kum juru ki baya ki jan kalapan long ya kene ke sinong ka ba ibun kam bha namar kene ke jingbun kam jong ki bru ki balaya perle jingmut halaka kam kalapan mi pat ka jingdeng kali pedeng ka sor umsning kini ke jinge ke dei ke bakin nong yalam jong ka umsning town dorbar ki juut shigibor pulit jong ka umsning police station banbu kumba arngot ki pulit penbet kali krang bakan nom kata ya ka lek kawan jong ki paiba kini ke jingut jong ki nong yalam ka umsning town dorbar kala penlong ya ki bor pulit banbu ka wei ka signboard halat banrung hak surok rem banrung na pedang ka sinong umsning ban nom sya ya ki kali ki bahe ki bakit ki jingkit ki bakhya ban ya nagane surok rem nadu ka por phra baje man step hadu ka por phra baje man men balada ki don kam ban panhap ya ki mar ki mata ki bakit daki kali ki bahe ki dei banrung ha ka por man met bakan nom kata ya ka lekawan jong ki paiba khamtam ha ki por long school habayo ban ikran baruba rocky kala ubri chairman jong ka umsning town dorbar nang tau ba pateng marsing ubri working president jong seng confederation of Riboy people kilong bagajingbu ya kene signboard klem ki pulit kamton jumut bat ki pejba kimburom ya ka jingtho namar ki sngo bakata ka jingdon kam jong ki banrung na padeng jong shnong umsning dagi kali he ka kham gordor ban ya ki jingdon kam jong upai ba babon shushu nagaliang jong ba pateng marsing ulong balada ki bor pulit lengba ka umsning police station kimbu ya ki pulit ban khang ya ki kalihe banrung napadeng jong shnong umsning kaseng gasawan ban wengno yegni ka signboard namar kamdon jumut klasukula long panban ka jingsha kantho sikinong ilam shnong namar habajur ka dheng kali hapadeng ka shnong umsning kami ka jingntho yekinong ilam shnong hagani kasngi lala ban yu ya ka jingrung jingmi jong ki kalihe kat bamon nagsurok rem haumsning kabala khang ya ki kalihe ban ya ha ka porman sngi namar lada ki don kam ban lech chakmat jong shnong umsning ka surok ka bapaka ka don ka umsning bypass Hakajing ide bakani ka signboard kaba nakaliang jongi ka umsing town dorbar ngila dawa naka traffic police department banbu no kawai ka signboard nakabata ban light ka traffic jam hakani ka assisting road kabadai pej badai khmi naka umsing town dorbar kabaning kong galong ba hakajing ide bat ka jing sakut palat ka jing sakut ka block hakapor step porba ikmi ki kpa ki lek school hangte po ki lek school ki khon hangte po Nehru Memorial School St Michael teka jingle jongki nangne hapo school ka simpor kumba sikanta ban po yang tai tang na kadau ba kini ki kali he ki heavy
heavy vehicle kiwan rong chani sa pot streets sakani ka surok rim existing road mdai sakani ka bahe mdai sakani ka national highway de de mata ka daw na kalyang jongi ka sing tam norbar kalawan kendu USP mentala don komba san banai ribanai kalawan kendu SP bat kil ngila dawalu na SP bat ngila request na SP galong ba to ai traffic police no hangne tang komba arngot bangin yo ban check bahaya kanika traffic jam kam tam le ka por balong school men step bat janmit boy school trai henry kat adu kini kisni menta hakat adu kisni menta ngimpat yo kita ki traffic police bat pek nam ta kanika jaka hajing khapnya jong kanika surok existing road de henry nakaliang joki kile tang kanika sanbot ru kam trai kam adu menta kanika sanbot ka silong tang ka silong akaba ki kali ye kidang ya hinang ne teng ni phone ki police ki badai hani police station musting nakalian joki ki siong bet ba ni duna staff ngimla ban penbiang ngimla ban pe lang bat ka national highway bat ka ne ka string road de na mata ka daw ngasno men badan lang bat kini sing balang ba to naman nakalian joki ru kidon hi kata ka ngatrai ke jikut cuman nakaliang joki parents ka jingi dei ke jikut school yakikun kiti bat ke jing hapnya jong ni surok te ngakarpat saisin ya ka traffic police jong Riboy district bakin skoba ban pha kenang yaki staff jong ki hangne tang arngut jong ka traffic nang ba kani ka lenti bat kumjuru kani ka surok nam ta balik school kanam don ka traffic jam ni sisa ba kadon kata ka blok kamtam ka permanent step bat ka porjanmit ke ba ki kena ke high school kadin bagi lawat ya kadau kadai tang na kadau ka ba kidon kini ki kalihe ki heavy vehicle kirung sane sapo umsning dai na kadau ka sawanra ya ka jing blok hang ne po umsning bat hadin bagi lapai ya kini sanbot ka ba labu leng bagi pulit kidon bot Sharman jo ka umsning taw dorbar dai leng ba ka jing dawa jong ka umsning taw dorbar kabalayo ya kini sanbut an rega bangi susi bat kalong ki polis ki wanbu tang kini sanbut kin tho ang tei baladu prabaje men stop hadu prabaje men mit bakim sya menrung ya kita ki kali he ki menrung sane sepo umsning an rei nginga ina khmat la jong ba ki babon ki trok ki bakit marah ki dukan ki bawan nang ne napo umsning ki barung nang ne ki pulit supaya tak khmat an rei kimle ai delada nang ne sakhmat lada ki pulit kimle ai ya kini ki trok kumba kilabu ikene ki sanbut nagale ka seng inong ba ya kene ki sanbut in sawan weng no namar kam don jimut banbu ya kene ki sanbut andre kirang sya ya di kalihe banwan rung hangne po umsning namar ngi is ngi sautu sisa kajing kadai ya ki kanda school namar ki kanda school bapli kilong langkenya teng ki islam school hikai kim tip ya kada problem ke jongki kisah pening dan itu tip bakane baru kadai na ka jing block jong kane ka lenti kada bagi kena school Islam kumong orang rasional kumong Sharman ba si kenta nang ne te ke bumper dah hai bakin lap ke school dai na kada ngiro kaju kanung rim kleng ke baseng iwan nang ne ski ba ngi Christian ya ka umsning taw dorbar kumakalaya chakmat kalapan ya kita ke police department ki police traffic ang ne po umsning nagaleng ke sengru ikerpat syaka police traffic jong Riboy ba kidai ban ai no mardor ya kita ki arngut ki traffic kamtam ka porlong school bat haka por bawa school hang ne po umsning namaringi sutu ba kadon sisa ka jing na banta ki kena school hang ne po area umsning na ban ki pun ki school giran lagi phong ki school balai ba kimla man sim khata kata bat nagaleng ka seng ngi kwa ban kensai syaka police department ba lada kim ai kane nagaleng ka seng nginaya sakmat arangkat kajing trelang bat ka umsning taw dorbar hadu bangina punun long ya kata kajing temu kajong ikhnang ba kanom kata ya ki kena school ki balik school hang ne apo umsning